Mentang adon hakane kalenti kaba ngamut ban lej pen api ya kawai ka jaka kaba ngimut bandi kyrkieh hangne ha kasnong nong Bhoi Umsning kumba pi hangne ya kane ka surok khndau kaba pihap ban yaj tang khndiat naka bat kade kane hiru ka jaka kaba ngimut bandi menta kumba pi hakane ka video bangila ringdor kade kane ka jaka kaba ngimut bandi kaba kajinghe jongka kalong live 1,000 square feet bat kador jong kene jaka kalong tang saupsan dengka square feet ka surok ka bat kalaj ru kalong ka babiang ti lada phikwa ban snaying ru kene jaka kalong ka babiang na benta ka jong phi lada phikwa ban rep ru kalong ka babiang bat lada phikwa ban bu fam ru kene jaka kalong ka babiang bha namar ba kene jaka kadon hajrong ulum bat kabalong badan na benta bapin le gano ga kam ka bapidon kam tila da fi dan jengmut ban thet ya kene jaka pila ban phone ha kene kinumbar kabangela ai ha kene video